Kawai ne jingja ka bakham sngo phla ka balaja hagari India kani gade khubor shapang wei brio bagi bahiyang hasam bagi pulit ru kila khain bolayap henre hadin khat nyos nem kila lapan ban baudang im ka khana shapang ni brio ubala tip kerteng kum nathuni pal ubala dan menta san pusnam kerta kadi ka balalap dagi pulit jong ka Jhansi jong ka Jala Uttar Pradesh hak hendro tore kolalangkar arja opsan ki pulit ka Jhansi gilai i bo nathuni pal uyai wir sharum saneng kumta kila lei bantok ke chapang jong u bat kila lap bo la shong la sa Jhansi kumba henru banai e ulai thu ba shnong trai jong u gade na diora kabadan ha Bihar ulai thu ha ki pulet ba ki kmi kpa jong u kila khla na ru bu dang khna bat ka lok jong u ru kala phet no kumta ulai ai wer bat poisa marwei ha Jhansi kumta ki pulet ke Jhansi kila petip she ki pulet ke Bihar ki pulet ke Bihar pat kila thu bo de brio bala jar ngai na la yeng na do usnam arja khandai bagi bayang hasam jong uru kila ujor shaki pulet ban pentep baula jar ngai henry ki kini jong u pat kila ujor pulet kala yo wei pat ukuni jong u bat ya saungot ki bashi parawat u daka bakno bagi penyap yo u banyak kini lot ya ki jaka puta jong u baro